Khublei phi baroh, na ka Duar Shingkian Shillong, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka program kaba wan sha phi man la ka sngi U Blei na ka bynta ki khubor lait kam. Bad ki khubor lait kam jong kane ka taïew ki long kumne. Ka Gramin Healthcare Meghalaya ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long: ka post pharmacist, san tylli ki post. Ka posting kan long ha Mawlai Ngut, War War, Nongshillong, Bajengdoba, Nidanpur, Chokchokia, Ri Bhoi Umroi, Nongrah bad Khweng Village. Kiba apply ki dei ban long kiba la pyndep D Pharm lane B Pharm bad kiba la dep ruh ban register lem bad ka State Pharmacy. Donkam ïa ka experience kaba 6 bnai shaneng. Ki applicant ki dei ban long kiba nang ba tip shaphang ka medicine brand and AMP, salt knowledge, disease knowledge, dispensing skills bad computer knowledge. Ki candidate kiba don ïa ka mon, ka kyrdan jingpule lem bad ka experience kin hap ban phah ïa ka CV ka jong ki sha careers@graminhealthcare.com. Bad ka tarik haduh ban pynrung ïa ka application kan long ha ka 15 tarik u Rymphang February 2023. Ka Life Insurance Corporation of India ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot application ban pyndap ïa ki post jong ka LIC ADO 2023. Ka post ka long ka post LIC Apprentice Development Officer, 9394 tylli ki post. Ki zone wise vacancy ki long: Northern Zonal Office, New Delhi, 1216 tylli ki post. North Central Zonal Office, Kanpur, 1033 tylli ki post. Central Zonal Office, Bhopal, 561 tylli ki post. Eastern Zonal Office, Kolkata, 1049 tylli ki post. South Central Zonal Office, Hyderabad, 1408 tylli ki post. Southern Zonal Office, Chennai, 1516 tylli ki post. Western Zonal Office, Mumbai, 1942 tylli ki post bad East Central Zonal Office, Patna, 669 tylli ki post. Ka rta kaba biang kan long hapdeng ka 21 bad 30 snem. Kiba lah ban apply ki dei ki candidate kiba kha hapdeng ka 1 tarik u Kyllalyngkot January jong u snem 1993 bad 1 tarik u Kyllalyngkot January jong u snem 2002. Ka rta pynjlan kaba 3 snem kan long na ka bynta ki OBC bad 5 snem na ka bynta ki SC bad ST. Ki candidate kiba la pyndep ïa ka graduation na ki recognized institute lane university ki lah ban apply. Ki applicant baroh kin hap ruh ban siew ïa ka application fee kaba shongdor 750 tyngka bad tang 100 tyngka na ka bynta ki SC bad ST. Ki applicant kin hap ban apply tang lyngba ka online mode bad ka tarik haduh ban register online kan long ha ka 10 tarik u Rymphang February 2023. Ka Indian Coast Guard ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot online application na ki candidate ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long ka post Navik General Duty, 225 tylli ki post, 88 tylli ki post ki long unreserved, 22 na ka bynta ki economically weaker section, 64 na ka bynta ki OBC, 22 na ka bynta ki ST bad 32 na ka bynta ki SC. Kiba apply ki dei ban long kiba la pass 10+2 lem bad ka subject Physics bad Mathematics na ki board ba recognized da ki Council of Boards for School Education. Ka post Navik Domestic Branch, 30 tylli ki post, 12 tylli ki post ki long unreserved, ar na ka bynta ki economically weaker section, 10 na ka bynta ki OBC, ar na ka bynta ki ST bad saw na ka bynta ki SC. Kiba apply ki dei ban long kiba la pass class 10 na ki board ba la recognized da ki Council of Boards for School Education. Ka rta kaba biang na ka bynta baroh ar tylli ki post kan long hapdeng ka 18 bad 22 snem. Tang ki applicant kiba kha hapdeng ka 1 tarik u Nailar August jong u snem 2001 bad 31 tarik u Nailar August jong u snem 2005 ki lah ban apply. Ka jingïoh kan sdang na ka pay level 3, 21,700 lem bad kiwei kiwei ki allowances. Ki candidate kin hap ban apply online na kaba leit sha ka website www.joinindiancoastguard.cdac.in. Ki applicant kin hap ruh ban siew ïa ka application fee kaba shongdor 300 tyngka bad tang ki SC, ki ST kim donkam ban siew ïa ka application fee. Bad ka tarik haduh ban register online kan long ha ka 16 tarik u Rymphang February 2023. Ka North Eastern Council Secretariat Shillong ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ka post hapoh contract basis. Ka post Consultant Civil Engineering, ar tylli ki post, ka posting kan long ha NEC Secretariat, Nongmahal, Shillong. Ka rta kaba biang kan long hapdeng ka 25 bad 45 snem, bad ka rta pynjlan kaba 5 snem yn pdiang tang na ka bynta ki SC bad ST. Ka jingïoh kan long 45,000 shi bnai. Kiba apply ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka BE lane BTech lane BSc Engineering Civil lane degree ha ka AMIE India lane ki candidate kiba la pyndep ME lane MTech lane MSc Engineering Civil na ki recognized institute lane college lane university ruh ki lah ban apply. Yn kham biang lada ki applicant ki long kiba la pyndep ïa ka PG diploma ha ka project management na ki recognized institute, kiba nang ba tip shaphang ki kam monitoring and evaluation, bad kiba don ïa ka experience kaba 5 snem shaneng ha kaba ïadei bad ki government schemes lane projects. Ki applicant ki dei ruh ban long kiba nang ba tip shaphang ki central bad state government projects lane schemes lane programs, project formations lane planning, implementation guidelines, monitoring and evaluation methodologies, preparation of fact findings report, bad kiwei kiwei. Ki applicant ki dei ban long kiba nang ba tip shaphang ki kam computer, khamtam ha kaba ïadei bad ka MS Word, Excel bad PowerPoint presentation. Yn kham ailad ïa ki candidate kiba don ïa ka additional qualification, ka research experience bad kiba la publish ïa ki kam ki jong ki. Ïa ka application kaba pura phin hap ban pynpoi sha Deputy Secretary Admin, kamra number 405, NEC Secretariat, Nongrim Hills, Shillong, pin code 793003. Ki candidate kin hap ban pynpoi ïa ka application ka jong ki hapoh ka 30 sngi naduh ka sngi ba la pyllait lane pynbna ïa ka advertisement, ba la pyllait ïa ka advertisement ha ka 18 tarik Kyllalyngkot January 2023. Ka College of Teacher Education PGT Shillong hapoh ka NCTE bad UGC bad hapoh ka Deficit Grant in Aid Rules jong ka Sorkar Meghalaya ka khot application ban pyndap ïa ka post kaba lait bad ka post ka long ka post principal, kawei ka post. Kiba apply ki dei ban long kiba la pyndep PhD degree ha ka education lane kino kino ki pedagogic subject na ki recognized institute, kiba la pyndep ïa ka post graduation degree ha ka arts lane science lane social science lane humanities lane commerce bym duna ïa ka 55%, bad donkam ruh ïa ka M.Ed degree bym duna ïa ka 55%. Kiba lah ban apply ki dei ruh ki professor lane associate professor kiba don ïa ka total service lane experience bym duna ïa ka 15 snem ha kaba ïadei bad ka teaching lane research experience na ki universities, colleges bad kiwei kiwei ki institutes of higher education. Ki applicant ki dei ruh ban long kiba don ïa ki research experience ha ka peer reviewed lane UGC listed journals bym duna ki 10 tylli, kiba don ïa ka 110 tylli ki research score katkum ka Appendix 2, Table 2 jong ka Regulation 2018. Donkam ïa ka teaching experience bym duna ïa ka 5 snem na ki secondary teaching education institution, bad yn kham biang lada ki applicant ki long kiba la pyndep ïa ka degree lane diploma ha ka education administration of educational leadership. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply ha ka standard application form, pyndait lang lem bad ki kot ki sla kiba donkam bad pynpoi sha ka Office of the College of Teacher Education, PGT Laitumkhrah, Boyce Road, Shillong, pin code 793003, Meghalaya, India. Bad ka tarik khatduh ban pynïaid ka application kan long ha ka 28 tarik u Rymphang February 2023. Ka Life Insurance Corporation of India, LIC, ka pynbna ïa ka khubor lait kam bad ka khot application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ka post kaba lait bad ka post ka long ka post Assistant Administrative Officer, AAO, 300 tylli ki post, 50 tylli ki post na ka bynta ki SC, 22 na ka bynta ki ST, saw na ka bynta ki OBC, 27 na ka bynta ki economically weaker section bad 112 tylli ki post ki long unreserved. Ka rta kaba biang hapoh ka 1 tarik u Kyllalyngkot January 2023 kan long hapdeng ka 21 bad 30 snem. Kiba lah ban apply ki dei ki candidate kiba kha hapdeng ka 2 tarik u Kyllalyngkot January jong u snem 1993 bad 1 tarik u Kyllalyngkot January jong u snem 2003. Ka rta pynjlan ka long katkum ka relaxation ba la buh. Kiba apply ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka bachelor's degree na ki recognized university lane institute. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online. Ki applicant kin hap ruh ban siew ïa ka application fee kaba shongdor 700 tyngka bad tang 85 tyngka na ka bynta ki SC bad ST. Ka tarik khatduh ban register online kan long ha ka 31 tarik u Kyllalyngkot January 2023. Ban tip kham bniah bad ban apply online phin hap ban leit sha ka official website jong ka LIC. Ka Indian Institute of Management Shillong ka khot online application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post ha kaba ïadei bad ka Finance and Control, Organizational Behavior and Human Resources, Information System and Analysis, Economic and Public Policy, Marketing Management, Strategy and Liberal Studies, kaba kynthup ïa ka Business Communication bad Business Law. Ki post ki long ka post Professor, ka pay scale kan long ha ka level 14A, 1,59,100 haduh 2,20,200. Donkam ruh ïa ka experience bym duna ïa ka 10 snem ha kaba ïadei bad ka teaching experience lane research lane industrial experience kaba kynthup ïa ka experience kaba 4 snem kum ki associate professors na IITs, IIMs, IISc Bangalore, NITIE Mumbai bad IISRS lane ki candidate kiba don ïa ka experience kaba ïaryngkat na kino kino ki foreign institutions lane ki institutions kiba la paw ruh ki lah ban apply. Ki applicant ki dei ban long kiba don ïa ka high research, training bad consulting credentials. Ka post Associate Professor ka jingïoh kan long ha ka level 13A, 1,39,600 haduh 2,11,300. Donkam ïa ka experience kaba 6 snem, kaba kynthup ïa ka experience kaba 3 snem kum ki Assistant Professor. Kiba lah ban apply ki dei ruh ki candidate kiba don ïa ka experience kaba 6 snem ha ka level jong ki Assistant Professor na ki government lane public sector units lane research organization. Ka post Assistant Professor Grade 1 ka jingïoh kan long ha ka level 12 pay scale, 1,01,500 haduh 1,67,400. Donkam ïa ka experience kaba 3 snem ha kaba ïadei bad ka teaching lane research lane industrial experience. Ki candidate kiba dang shu pyndep ïa ka PhD degree ruh ki lah ban apply. Kiba lah ban apply ki dei ki candidate kiba don ïa ka experience kaba 3 snem ha ka level jong ki Assistant Professor na ki government lane public sector units lane research organization. Ka post Assistant Professor Grade 2 ka post hapoh contract basis. Ka pay scale kan sdang ha ka level 10, basic pay 70,900. Ki fresher ki lah ban apply bad kane ka post ka ailad ïa kino kino kiba kwah ban ïoh ïa ka experience. Ki applicant baroh kin hap ban long kiba la pyndep ïa ka first class PhD degree lane ka kyrdan kaba ïaryngkat na ki recognized institute lane university. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban apply online da kaba leit sha ka website www.iimshillong.ac.in. Ynda la dep ban apply online, ïa ka printout jong ka application yn hap ban pynpoi sha Chief Administrative Officer, IIM Shillong, Umsawli, Shillong, pin code 793018, Meghalaya. Ka tarik khatduh ban register online kan long haduh ka 28 tarik u Rymphang February 2023. Ka Gramin Healthcare Meghalaya ka khot online application na ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule ban pyndap ïa ki post kiba lait bad ki post ki long ka post Center Manager, ka posting kan long ha Ri Bhoi, Mowkaiaw bad Gambegre. Kiba apply ki lah ban long ki graduate lane kiba la pyndep ïa ka bachelor's lane master's degree ha ka social work, rural development, public health lane ki jingpule kiba ïasyriem. Donkam ïa ka experience ha kaba dei ban peit ïa ki team lane community mobilization bym duna ïa ka 2 snem lane 5 snem. Ki applicant ki dei ruh ban long kiba don ïa ki thuk thuk. Ka post optometrist, kiba apply ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka diploma ha ka optometry lane bachelor's in optometry. Donkam ïa ka experience ha kaba dei bad ka team handling bad community mobilization bad donkam ïa ka experience kaba 1 snem shaneng. Ka post doctor, ki candidate ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka MBBS ha ka telemedicine lane ki applicant kiba la pyndep ïa ka BAMS ruh ki lah ban apply. Ka posting na ka bynta ka post optometrist and MBBS doctor kan long ha Ri Bhoi, Mowkaiaw, Gambegre, Bajengdoba, Koinadubi, Purakhasia, Chokchokia, Palawangbro, Phramer, Sohrarim, Pynursla, Nongshillong, Nongkhlaw, New Jirang, Mawryngkneng, Warwar, Nidanpur, Boiragipara, Mawlaingut, Gomaijora. Ki candidate kiba don ïa ka mon bad ka kyrdan jingpule kin hap ban phah ïa ka CV ka jong ki sha ka email ID careers@graminhealthcare.com. Ka tarik khatduh ban pdiang ïa ka CV ka jong ki kan long ha ka 31 tarik Kyllalyngkot January 2023. Paralok nongpeit, kito ki long ki khubor lait kam ha kane ka por. Bad nga kyrmen ban wanrah sha phi ki khubor lait kam ha kane ka taïew ka ban sa wan. Ïa mynta na ka Doordarshan Canada Shillong, nga ai khublei ïa phi bad ka taïew kaba bha ïa phi baroh.